To sa shisien pat ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step. Namar ba u la ai ha ngi ïa kane ka sngi, kane kaba la sngi, kane ka step. Ba ngi lah ban im, ban ïaid, bad ban ïa ïoh mad ruh ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ainguh kyrpang ïa U Blei uba ju don ryngkat bad ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad uba la kyrkhu ruh ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei haduh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim u jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien pat ha kane ka step ngi don ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kwah ba ngin ïa puson bad ban pashat hapdeng jong phi. Kaba nga ngeit kan long ka jingkyrshan bor na ka bynta jong phi ha ka jingïaid lynti ha kane ka sngi hi baroh shi sngi. Ngi ai khublei ïa phi bad ngi pdiang sngewbha ruh na ka liang jong ka Good News TV na ka bynta ka jingpeit, ka jingjngoh ka jong phi ïa kane ka program ka jong ngi. Bad ngi da ngeit skhem ruh ba phi la ïoh mad shibun ki jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïasyllok kaba lyngkot lane ka jingïapuson kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step ka long na ka shithi kaba ar ka jong u Timothi, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar kane ka daw nga shah ïa kine kiei kiei, pynban ngam sngew lehraiñ. Namar nga la ithuh ïa uta ha uba nga la ngeit, bad nga ngeit skhem ba u long uba lah ban da ïa kata kaba nga la aiti ha u hamar kata ka sngi. Ki para bangeit bad ki paralok, ha kane ka step kaba nga kwah ba ngin ïa puson lyngkot ka long tang halor jong kito ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot, kiba ong: Namar nga la ithuh ïa uta ha uba nga la ngeit. Para bangeit bad ki paralok, ha ka jingïaid lynti ka jong phi ha kane ka jingngeit, nga ngeit ba phi don ïa la ka jong ka jong ka experience kaba phi ïashem bad kaba phi mad ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad kane ka dkhot ryngkat bad kine ki kyntien kiba nga la pule ha kane ka por, ki ïathuh ruh ïa ngi, lane ki long ka testimony, lane ka jingphla shem mynsiem kaba uwei na ki shakri ki jong U Blei, u Apostol Paul, u phla shaphang ïalade. Ba kane ka jingphla lane ka jingïathuh ka jong u ka mih namar ka jingïashem kaba markhmat ka jong u bad U Blei ha ka jingïaid lynti ka jong u ha ka lynti Damaskos, ha kaba u sngewthuh thikna ïa ka sur ka jong U Blei kaba kren ha ka jingim ka jong u. Haba ngi kren ïa kine ki kyntien, ka pynkynmaw ruh ïa ngi ïa kito ki kyntien kiba U Jisu u buh da ka jingkylli ïa uwei na ki synran ki jong u, bad uta u dei u Philip. Jisu u ong ïa u Philip, u ong: Shibun ki por, bad ha kiba bun ki por bad slem nga la ïadon ryngkat bad me, hynrei mem shym la ithuh ïa nga. Ka long kaba nga kwah ban ïathuh ïa kawei ka jingjia ba kata kaba la jia ha kawei na ki youth camp, ha kawei na ki theological seminary. Bad ha kata ka youth camp la ong ba ha ka miet kaba khatduh, la ong ba u nongkren jong kata ka jingïaseng u la khot sha ka jingaiti bad ka jingkylla kaba mut. Bad kaba phylla ka long ba ha kata ka jingïaseng la don uwei na ki student, lane u theological student, uba don ha ka jingpule ïa ka BTh course, uba la wan shakhmat bad uba la kloi ban pdiang ïa U Jisu. Bad haba la kylli ïa u, ka jubab ka jong u ka long ba wat la u ju ïalam ïa ka kynhun rwai lane ki choir, bad ki don ki por ruh kiba u ju kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei lane ban ïalap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u ong ngam pat ïashem lane pat mad ïa U Jisu kum u nongpynim uba shimet u jong u. Bad la ïathuh kata ka jingïathuhkhana ba namar ka jingsngur mynsiem ka jong une u briew, ba namar ka jinglong hok ka jong une u samla, Blei u la kyrkhu ïa ka ministry ka jong u. Ha ka Testament kaba rim, haba ong ban ithuh, ka batai ïa ngi ba ka thew lane ka wanrah ïa ka dur jong ka jingïadei hapdeng jong u lok bad u lok. Ka jingïatip markylliang ïa ka ïaid, ïa ka ïeng, ïa ka kam, ïa ka jam, ïa ka trei ka ktah, bad ïa ki jingthmu kiba pher bapher. Lada phi pule ha ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, hangto la ïathuh ïa ngi shaphang une u nongap langbrot bad ki langbrot. Kine ki langbrot haba ki ïohsngew ïa ka sur ka jong u nongap langbrot, bad haba u khot ïa ki da ka kyrteng, ki bud ïa u, bad ki sngewthuh ruh ïa ka sur ka jong u. Bad lada phi pule shuh shuh ïa ka kitab ka jong u Hosea, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6, ka ïathuh ïa ngi ba ka jaitbynriew Israel ka sakma, ka sakma. Ba kane ka jingsakma ka jong ki ka long namar ba ki duna ha ka jingtip ïa U Blei. Ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Nangta ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 18, ka ong ba ym don u briew ba lah ban ïohi ïa U Blei. Ba kane ka dei ka jingshisha ha kaba kine ki khmat kiba kynja doh ki jong ngi kim lah ban ïohi ïa u. Hynrei ha ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, ka ïathuh hangto ba U Jisu u long ka dur jong U Kpa uba ha bneng, uba ngim lah ban ïohi. Ki para bangeit ba ïeit, wat la ngim lah ban ïohi ïa U Blei, hynrei ngi lah ban sngewthuh ïa ka jingdon ka jong u. Ngi lah ban sngewthuh ïa ka presence ka jong u ha ka jingim ka jong ngi. Ka long kum ha ka dur jong kane ka electricity. Ngim lah ban ïohi ïa ka, ïa ka bor ka jong ka. Hynrei ngi lah ban sngewthuh lane ban ïohi kum haba ngi on ïa ka light lane ka fan, bad hateng hateng haba ngi kum ktah ïa ka current ka jong ka. La ïathuh ïa ngi ha kawei na ki kot khubor kaba la kham slem mynta, kaba ïathuh ïa ngi shaphang uwei u briew ba riewspah. Ba uta u briew ba riewspah shuwa ba un khlad na kane ka pyrthei, u la buh 5.5 million dollar na ka bynta ka ksew ka jong u kaba u ri ha ïing jong u. Te bad kaba phylla ka long ba u buh tang 50,000 na ka bynta ka lok ka jong u. Hadien ba u la khlad, kane ka lok ka jong u ka la file da ka case. Hynrei ynda haba la tih bniah ïa kane ka jingjia, la ïathuh ïa ngi ba ka daw baroh ka long ba kane ka ksew kaba u ri ka long faithful, bad ka sngewthuh bad ka tip bha ïa la u jong u kynrad u jong ka ban ïa kane ka lok ka jong u. Kane ka lok ka jong une u briew, namar ba ka dei ka lok jong u briew ba riewspah, kaba bun ha ka por ka pynlut ïa ka por ka jong ka bad ki lok ki jor ki jong ka ban ïa kaba ka pynlut bad u lok u jong ka. La ïathuh shuh shuh ïa ngi ba ka la don kawei ka jingjia kaba la jia ha kawei na ki jingïalang ha ka sngi Republic Day. Bad ha kata ka sngi la ong ba u nongkren u la kylli jingkylli ïa u paidbah. U la ong, mano ba la thoh ïa kato ka jingrwai Bande Mataram? Jar la kynjah, ym don mano mano ba lah ban jubab. Bad nangta shuh shuh u la kylli, mano ba la thoh ïa kato ka jingrwai Jana Gana Mana, ka jingrwai national anthem jong kane ka ri ka jong ngi? Bad ïa kane ka jingrwai ruh ym don ba lah ban ai ïa ka jubab. Uta u briew u la ong ïa kine ki paidbah, haba ïa kine ki jingrwai, haba ïa kine ki artylli ki jingrwai, Bande Mataram bad Jana Gana, kine ki jingrwai jong kane ka ri ka jong ngi, hynrei phim lah ban tip ïa u nongthoh u jong ki. Te u ong, phi dei ki India lane ki nong India kiba kumno? Ba kane ka pynkynmaw lane ka phalang ïa ka jingmut ka jong ngi kum ki Khristan, lada ma ngi kiba kam ïalade ba ngi long ki nongbud ki jong U Jisu Khrist, lada ngim tip uwei U Khrist bad kaei kaba u la leh na ka bynta jong ngi, ba lada ngim pat mad ruh ïa ka jingpynim ka jong u, ngi long ki Khristan kiba kumno, ko ki para bangeit? Kane ka jingïasyllok kaba lyngkot ha kane ka step ka khot ïa nga bad ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïai kylli ïa la ka jong ka jingim. Kumba ong une u shakri u jong U Blei u Paul. Hato ngi la ithuh ne em ïa uta uba ngi ngeit? Hato ngi nud ne em ban ong kumba ong u Paul, namar nga la ithuh ïa uta uba ngi ngeit? Para bangeit ba ïeit, lyngba jong kane ka jingïasyllok kaba lyngkot, to U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi lah ban mad, ba phi lah ban sngewthuh ïa U Jisu bad ïa ka jingpynim ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Bad lada phi la mad ïa u ha ka jingim ka jong phi, phin long ki briew kiba mad ïa ki jingkyrkhu kiba bun kiba mih na ka jingpynim bad na ka jingisynei ka jong u. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step. Bad sa shisien ki para bangeit, ha kane ka step, ha kaba pynkut noh ïa kane ka jingïasyllok, nga don ban buh ïa ka jingduwai kaba lyngkot na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ha kane ka step jong kane ka sngi, na bynta kane ka por kaba kordor kaba me shah ïa ngi ba ngin shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me ba me kren ha la ki jong ki briew ki jong me. Bad me la ïashem ruh bad la u jong u shakri u jong me u Paul ha ka jingïaid lynti ka jong u Damaskus. Bad da shisha ko Kynrad ngi ïohi ba lyngba ka jingïashem kaba markhmat ka jong u lem bad me, me la thaw thymmai ïa ka jingim ka jong u. Bad me la pynlong ïa u u atiar bakhraw na ka bynta ka kam ka jong me. Ngi duwai ruh ha khmat jong me sa shisien pat lyngba jong kane ka step, ba me men kren thymmai ha ngi lyngba kane ka ktien ka jong me, ba ngi lah ban ïit ïa la ki jong ki jingim ki jong ngi kumba ngi long ha ka jingïaid lynti jong kane ka jingngeit ka jong ngi, ban sngewthuh ïa me ha kane ka jingim ka jong ngi, bad ban ïoh mad ruh ïa ka jingpynim ka jong me. Nga da duwai na ka bynta jong ngi lang baroh bad iwei pa iwei kiba peit kiba jngoh ïa kane ka program. Ïarap ba lyngba jong kane ka jingïasyllok na ka ktien ka jong me kan kren thymmai ruh ha ka jingim ka jong ki, ba kin sngewthuh bad ba kin ïoh mad ruh ko Kynrad ïa me ha ka jingim ka jong ki. To isynei ban kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi hi baroh shi sngi. Ïalam ïa ngi da la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Pdiang ïa kine ki jingduwai ki jong ngi ha ka kyrteng ka jong u.